7. Nombar 7. Ko hynmen ko para, ha kane ka step to ngin sngewnguh ïa U Trai ba u la ïalap ïa ngi sha ka syndah jong u ban ïohmad ïa u, ban kyrpad ïa u ïa ka jingngeit, ïa ka jingkyrkhu. Ha kane ka sngi Saitjaiñ, ha kaba ngi kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ngin nang aiti ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong ka, ba kan ïarap ïa ngi ban pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong Christina Karbani, ba i don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Ngi duwai ruh na ka bynta Ethan Jedewar, ïa pynïaw ba rakhe ka sngi kham mynta ka sngi. Duwai ruh na ka bynta Banpynkmen Tyrniang ba rakhe ka sngi kham. Duwai ruh na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong i Carlos Lamin Gaya. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ngi dang ïohsngew na ka jingpule na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa ba U Trai un sa wanrah ban ïalam ïa ngi baroh sha ka jingkmen. Ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. U Trai un ïalam ïa ngi sha ka jingsynshar jong U Nongpynim, ba ngin dup kmen, ba ngin dup laitluid na ka jingkyrduh, ba ngin dup laitluid na ka jingshitom, ba ngin dup long kiba dap da ka jingsuk. Ko hynmen ko para, to ngin nang khot kyrpad ïa U Jisu ban rung hapoh jong ngi, hapoh ka mynsiem jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, ha ki ïing ka sem jong ngi, ba ngin dup ïoh jingkhuid. To ngin rat lut ïa ki jingsniew baroh, ïa ki pop baroh, katba ngi la pynkhreh ha kane ka aïom Advent. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka Theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Blei, ngi nang buh ïa baroh ka jingangnud jong ngi, khamtam eh ha kane ka ïing Advent. Ai U Trai un nang pynkhuid ïa ngi da ka jingïeit, da ka jingisynei ka jong u. Lem bad ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ai ba ngin nang ïoh ka jingaiei ban pdiang pura ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ban dup kylla kaba kut. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki rynïeng jong me ïa ka jingkyrmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah, met bad mynsiem. To ai ba da ka jingduwai bad ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, yn ïada bad bynta lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na kitab Isaïah ka lynnong 60, ka dkhot 9-11, bad kaba 33. Da shisha ko paid bynriew ka Sion kiba shong ha Jerusalem, kin ym ïam shuh. Un sa leh skun ïa phi tang shu ïohsngew ba phi ïam. Namar ïohsngew un sa jubab ïa phi, wat la U Trai u la pynkiew ïa phi da ka jingsohsat, bad u la pyndieh ïa phi da ka jingnalut. Pynban u nonghikai jong phi un ym buhrieh shuh, bad kin sa ïohi da la ki khmat ïa la u nonghikai. Ki shkor jong phi kin sa ïohsngew ïa ka ktien kaba kren na shadien jong phi. Kane ho ka lynti, to ïaid na ka, lada phi ïaid bakla sha kamon ne sha kadiang. U Trai un sa ai slap ïa u symbai phi bet ha ka khyndew, bad ka khyndew kan sa pynseisoh ha ban jyllei. Ha kata ka sngi ki jynri jong phi kin sa bam tang ha ki kyntha kiba ïar. Ki masi dap bad ki kada kiba lur ïa ka khyndew kin sa bam da u langïap uba shñiam, ynda la pynkher bakha ïa u da ka jingkhah bad da u troh. Ha man la u lymbah uba kynjang bad u lymrit uba jrong, yn sa don ki wahduid kiba tuid um shait shait. Ha kata ka sngi jingpynïap kaba khraw, ha kaba ki ïing bad ki dulan ki khyllem. Te u bnai un sa kynjat tyngshai kat ka sngi, bad ka sngi kan sa phyrnai hynñiew shah, la kat hynñiew ki sngi shisien shai. Ha kata ka sngi ba U Trai u tah dawai ïa ki jingmong u paid jong u, bad u pynkoit ïa ki jingatbylliang na u dieng ka wut jong u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm kaba 463. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Burom ha me ko Trai. Kumta u Jisu u la leit jngoh ïa ki nongbah bad ki nongrit kylleng sawdong. U la hikai ha ki synagog jong ki. U la ïalap ïa ka khubor babha jong ka hima bad u la pynkoit ïa ki briew na ki jingpang bad ki jingkhrew ha rukom. Haba u la ïohi ïa u paidbah, u la sngewlem ha ka dohnud na ka bynta jong ki, namar ba ki la sohsat bad sarangli, la kum ki langbrot khlem nongsharai. Kumta u la ong ha la ki synran, ka jngoh te ka bun shisha, hynrei ki nongtrei ki khyndiat. To kyrpad ïa u Trai jong ka jngoh ba un phah kham bun ki nongtrei ban lum ïa la ka jngoh. U Jisu u la khot ïa ki 11 ngut ki synran jong u bad u la ai ha ki ïa ka bor ban beh noh ïa ki mynsiem bymman bad ban pynkoit baroh ki jingpang bad ki jingkhrew. U Jisu u la phah ïa kine ki 11 ngut da kaba bta kumne: Wat leit ha kano kano ka thaiñ Jentil ne kano kano ka shnong Samaria. Hynrei pynleit wad ïa ki langbrot ba la jah jong ka ïing Israel. Khie leit bad to ïalap, ka hima U Blei ka la jan. To pynkoit ïa kiba pang, pynim ïa kiba ïap, pynkhuid ïa kiba sah ñiang lyngkhuid, beh noh ïa ki uksui. Phi la ïoh ei, phi ruh to ai ei. Ka Gospel jong U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la ïohsngew na ka jingpule na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa ba U Trai U Blei un sa wanrah ïa ka dur ka dar, un pynïoh ïa ka dur ka dar ïa ki khun kiba la saphriang kylleng. Bad U Trai un pyntngen ïa ki. Wat lada ba ki don ki por ba ki sngewsih, don ki por ba ki la sarangli, don ki por ba ki sah sha ka ri nongwei. Mynta U Trai u ong un sa ïalum lang ïa baroh bad un sa pynïoh ïa ki ïa ka jingaiei, ïa ka jingkyrkhu. Kane ka long ka bor jong u Nongpynim. Kane ka long ka bor jong u Messiah. Haba wan u Messiah, ki khun jong u kin ym saphriang kylleng, kin ym sah ha ka jingduk, kin ym sngew marwei, kin ym sngew kynja. Namar u Jisu u long ka jaka ri na ka bynta ïa baroh. Ko hynmen ko para, katba ngi dang poi sha ka Gospel mynta ka sngi, u Jisu u dang sngewlem ïa baroh ki khun jong u. Bad ngi ïohsngew ba u la tur sha kylleng kylleng bad u la kwah ban khring ïa baroh ki khun kiba sah ha nongbah. U la kwah ban khring ïa ki khun ki sah ha ka nongrit bad u la kwah ban pynbna ïa ka khubor babha. Ynda u la pynbna ïa ka khubor babha, don bun ki khun ki la laitluid na ka jingsniew. Bun ki khun ki la laitluid na u bymman. Bun ki khun ki la ïohmad ïa ka jingkoit jingkhiah, ïa ka bor jong ka hima U Blei. U Jisu u kwah ban ïalum lang ïa baroh ki khun sha ka bor jong ka hima U Blei. Ka hima U Blei ka long ka bor ba maian, ka bor kaba pynkoit, ka bor kaba pyllaitluid, ka bor kaba ïada, ka bor kaba pynthymmai ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Te ngi dei ban don ka jingthrang ban ïarung sha ka hima U Blei. Lada phi peit ïa ka gospel jong u Mathaios, khamtam eh ïa ka lynnong ba 8 bad 9, ngi ïohsngew U Jisu u la pynkhoit ïa bun ki bapang. Kaei kaba U Jisu u pyni ha ngi? Ïa ka bor jong ka hima U Blei. Shisien ba ngi rung ha ka bor jong ka hima U Blei, ha ka jinglong jong ka hima U Blei, ngin dup long kiba laitluid. Ngin dup long kiba laitluid na ka pop. Bad kumjuh ruh ngi long kiba laitluid na ka jingpang, na ka jingshitom. Namar balei? U Blei u sngewlem na ka bynta ki khun. U Blei u sngewlem na ka bynta ki khun kiba sah rangli. U Blei u sngewlem na ka bynta ki khun kiba sah ha ka pop. Namar ba U Blei U Kpa u la sngewlem ïa ki khun kiba sah ha ka pop, u la phah ïa u Khun ba marwei sha ka pyrthei ba ban dup pynim ïa ka. Mynta ngi don ha ka por jong ka jingpynkhreh na ka bynta u Messiah. Bad ngi dei ban sngewthuh ba ngi dei ban sah ha ka jingkhuid, ngi dei ban pdiang pura ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Bad u la sngewlem balei? Namar ba ngi long kum ki langbrot khlem nongsharai. Don bun ki khun sawdong jong ngi kiba im khlem nongsharai, khlem ka jingïeit jong ki nongsharai. Ki long ki langbrot kiba im hapdeng ki suri. Bad U Jisu u kdew, haba u la ong ha kane ka dur, u la kdew ïa ki nongïalam jong ki niam Jiw. Ki la kylla long kum ki suri pynban ha ka jaka ban long ki nongap langbrot. Ki paid Israel ki la long ki langbrot jong U Blei, kiba kloi ban shahshkor ïa ka sur jong U Blei. Ki la kloi ban ïaid ryngkat bad U Blei. Hynrei ïa ki nongïalam pat te ki bakla lynti. Ki la ïalam bakla ïa ki paid. Ki la ïalam ïa ki sha ki blei thaw. Ki la ïalam ïa ki sha ki lum ki wah. Ki la hikai ïa ki ïa ka jinghikai ka bakla. Bad ki khun Israel ki la saphriang kylleng. Ki la long thik kum ki langbrot hapdeng ki suri. Ki lynga mynsiem. Ki la sngewsih. Don bun ki, bun na pdeng jong ki, ki la shah mong namar ki pop. Namar ka pop kaba la kynrei sawdong jong ki. Bun na pdeng jong ki, ki la kyllon na ka jinghikai jong U Blei. Bad U Jisu u ong, nga sngewsynei ïa ki. Nga sngewlem namar ba kim don nongïalam ban ïalam ïa ki sha ka lynti kaba bha. Ngi ïohsngew ha ka kitab Isaïah ba ngim don tang kawei ka lynti. Tang kawei ka lynti. Mynta ka la jia aïu ïa ki paid Israel? Ki la ïohi bun ki lynti bad ki la lynga mynsiem, ki la sngewkut lad, kin ïaid ha ka lynti aïu? Ko hynmen ko para, kane ka long ka jinglong jong ngi ruh mynta. Don bun ki briew ki tyrwa ha ngi bun jait ki lynti. Ki kular ïa ngi bun ki jingmyntoi lada ngi kloi ban ïaid noh ïa kata ka lynti kaba ki kdew ïa ki. Don bun ki jinghikai kiba wan sha ngi, ki long ki lynti kaba phylla, lynti kaba pynjot ïa ngi, ka lynti kaba riam ïa ngi sha ka pop. Bad ngi hap ban sngewthuh ïa ka lynti kaba shisha. Ngi don tang kawei ka lynti ban ïaid, kata ka long ka lynti kaba kdew da U Jisu Khrist. Na kata ka daw U Jisu u la ong, nga long ka lynti, nga long ka jingshisha, nga long ka jingim. Bad ngi hap ban nang wad ïa kane ka lynti. Kane ka long ka jingbabe, ka jingbynnud jong U Jisu. U la ong, ki jngot te ba bun, hynrei ki nongngot ki duna. Nongngot ki duna. Hato ma nga bad ma phi ngi lah ban long kita ki nongngot ban ïada ïa ki langbrot na kaban ngop ha ka kti jong ki suri kiba bun jait ha kane ka pyrthei kaba mynta? Ngi don ka kamram ban ïada ïa ki khun lam baroh, ïa ki khun jong ngi, na ka ban poi sha ka kti jong ki suri. Ki suri ki lah ban long bun jait ki jinglong kaba sniew kaba don sawdong jong ngi. Ka lah ban long ki jinghikai bakla. Ka lah ban long ki jingtynjuh, ki jingpynshoi ki khun samla ban bud ïa ka rympong jong ka pyrthei. Don ki khun samla jong ngi kiba peit ïa ka balang. Ki don ki khun samla jong ngi kiba pdiang da kawei pat ka niam. Namar ka rympong jong ka pyrthei. Ka dei ka kamram jong ngi ki kmie ki kpa, ryngkat bad kiba halor jong ngi, ban pynshai ïa ki, ban ïada ïa ki na ka ban ngop ha ka kti jong ki suri. Bad U Jisu u ong, un pynkoit pynkhiah ïa ngi. Un pynkoit pynkhiah ïa ngi da ka bor jong u. U la ai ïa ka bor ïa ki apostol, ïa ki synran jong u, ba kin dup tur sha kylleng kylleng, bad kin ïalap ïa ka khubor babha. Khubor aïu? Khubor jong ka hima U Blei. Ha ka hima U Blei ka don ka jingkoit jingkhiah. Ka don ka bor ban beh ïa u ksuid. Ka don ka bor ban pynim ïa kiba ïap. Ka don ka bor ban pynrim ïa ka mynsiem jong ngi. Dei namar ba ngim don ki khun kiba kloi ban trei na ka bynta ka hima jong U Blei. Bun ki khun jong ngi ki poi sha ka kti jong ki suri. To ngin long kiba kyndit bynriew ban dup ïada ïa ki khun jong ngi, ban dup ïada ïa ki ïing ki sem jong ngi, ban dup ïada ïa ka jingngeit jong ngi, ban dup pynroi ïa ka hima jong U Blei hapoh jong ngi, hapdeng jong ngi, hapdeng ki hynmen ki para jong ngi. To ngin pynïar ïa ka jingngeit ka jong U Jisu. To ngin pynshlei ïa ki khun ki kti ki jong ngi da ka jingngeit ka jong U Jisu Khrist. To ngin pynshlei ïa ka ri jong ngi da ka jingngeit jong U Khrist. Namar ngi don uwei u nongpynim ba long U Jisu Khrist. To ngin duwai ha U Jisu, uba pynkoit pynkhiah ïa ngi man ka por, ba pynrim ïa ngi man ka por, ba ngin long ki khun kiba bud ïa u. Ko Trai Jisu Khrist, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, ïada ïa ngi da ka jingngeit jong me. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Ko hynmen ko para, to ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi, ba ngin dup long kiba dap da ka jingngeit shitrhem ïa U Jisu. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kawon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 334. ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkylliang jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badon bor baroh. To U Trai un ai jingïaleh ki jong phi na bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ngi ïa ka baroh bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai, ngi wanrah ha me ïa une u kpu bad kane ka waiñ, kiba long ka jingkylliang jong ka jingïaroh ïa me. Kam dam ha kane ka sngi ba ngi pyndon burom ïa ka Maria ka kmie jong u Khun jong me. To ai kein ba kane ka jingïakylliang jong ka jingai kan ïarap bad bynta lynti ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba dei bad kaba shong hok, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badon bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka jingwan ba nyngkong jong u, u la shim ïa ka jinglong briew bapoh jong ngi. Bad kumta u la pyndep ïa ka saiñdur kaba me la mang naduh mynshuwa. Bad u la plie na ka bynta jong ngi ïa ka lynti sha ka jingpynim bymjukut. Ba kumta, haba un wan biang ha ka bor bad ka burom, bad haba la pynpaw lut ïa kiei kiei baroh, ngi kiba ap khmih lynti ïa kata ka sngi, ngin ïoh bynta ha kata ka jingkular kaba khraw kaba mynta ngi nud ban kyrmen. Bad kumta, ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ki kastem bad ki hima, bad baroh ki paidbah bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por kaba kyntang tam, por ba phylla tam, por ba kyrkhu tam, ha kaba U Jisu un wan hapdeng jong ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid. Kane ka long ka por ha kaba U Jisu un shong sah bad ngi ha ka doh bad ka snam. Ngin nang aiti ïa lade ïa baroh ka jingangnud jong ngi, ïa ka jingpang jingshitom jong ngi sha kane ka kuri bad kane ka pliang. Aiti ïa ka jingïeit shitrhem jong ngi ban roi ha ka sap ka phong jong U Mynsiem Bakhuid. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh. Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to saikhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïap ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewbha barit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Paip Bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki Apostol Bakhuid, u Francis d'Assisi Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, da ka jingngeit ngin duwai ba U Trai un pynduk ïa ngi da ka jingngeit, bad un pyllait lut ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom, bad un pynlong ïa ngi kiba khuid ban ïohi ïa u, ban ïohmad ïa u ha kane ka aïom Advent ha kaba ngi pynkhreh na ka bynta ka Christmas. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, khamtam eh na baroh jait ki jingpang ki jingshitom ka COVID-19, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk Bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ïeng markylliang. Ha khmih, U Jisu Khrist, u nongpynim jong ngi, nongpynkhiah jong ngi, nongsiewspah jong ngi. Ha khmih, uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit sbun jong me, na ka bynta ka jingsngewlem jong ngi ki khun langbrot kiba sah bret kylleng khlem ki nongsharai. Ko Jisu, me la wan sha ngi kum u nongap langbrot babha. Men ïalam ïa ngi sha ki plang kiba jyrkam, sha ki tem ba don ka um ba jngiam. Ko Jisu, me sop ïa ki jingmong jong ngi da ka dawai, bad me pynkoit pynkhiah ïa ngi. Me beit ïa u ksuid na ngi. Me pyllait lut ïa ngi. Me pynim ïa ngi haba ngi ïap ha ka mynsiem, haba ngi ngop ha ka pop. Mem ju ïehnoh ïa ngi. Da ka bor jong kane ka Eucharist bakhuid, da ka bor jong ka communion mynsiem, da ka bor jong ka communion kaba ngi la pdiang mynta, pynkoit pynkhiah ïa ngi, kyrkhu ïa ngi, pyllait lut ïa ngi na babun jait ki suri jong ka pyrthei. Pyllait lut ïa ngi na babun jait ki jinghikai kiba sniew jong ka pyrthei. Ai ba ngin long ki khun kiba janai kiba khuid, kiba lait na ka jingpang, kiba lait na ka jingsniew, kiba lait na ka jingpyllait ba sniew. Kane la ka kti jong me, lyngba ka jingïasaid lang jong ka Maria Theisotti, pynkhreh ïa ngi ban pdiang ïa me ko Jisu sa shisien ha ka jingim jong ngi, ha kane ka aïom Advent, ha kane ka aïom ha kaba ngin thrang ïa me, ngi kynmaw ïa ka sngi kha jong me. Ko Jisu, wan shong sah bad ngi, wan pynshlei ïa ngi, namar me long U Blei jong ngi, me long U Lok babha jong ngi. Kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ïaroh ïa me ko Jisu, ngi mane ïa me ko Jisu, ïaroh ïa me ko Jisu. Pynkoit pynkhiah ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, ai bor, ai bor Jisu, ai bor Jisu, ai bor Jisu, haleluia, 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 haleluia. Pynkoit, pynkoit ïa kiba pang, haleluia, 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 da ïa ngi ko Jisu. Kyrkhu ïa ki khun kiba rakhe ïa ka sngi kha mynta ka sngi, haleluia, haleluia, haleluia. Ai jingjatai bymjukut mynsiem ïa kiba la khlad ko Jisu, haleluia, haleluia, haleluia. Kyrkhu ko Trai, haleluia. Pynwan phai biang ïa baroh ki langbrot ki la jia. Jisu ai bor, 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 pynshlei ko Trai, haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi rsa kmen ba me la ai ha ngi ïa ka Eucharist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 2. Ale ko jingset bymjukut, ale to pyndep ki jingmut, to wan pynhikai ïa ka hok, ba ïoh ngi sa leit sha dujok. Ïaroh ïa U Jisu Khrist.